Nga kwah ban kren ha kaba ïadei bad ki paidbah kiba sngap. Hooid. Ba kin ym dei ban sngewthuh bakla. Namar kane ka jingïakren jong ngi ka long beit ba ngi don ka jingkitkhlieh. Hooid. Ngi don ka jingïeit ïa ka ri, ïa ka jaitbynriew. Hooid. Ta na kata ka daw ngi sa kren ha kane ka por. Te nga ainguh ïa U Blei. Nga ngeit kane ka dei shisha ka jingïalam ka jong U Blei. Te ha kane ka por ngan pule kane ka Proverb ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 14. Kane ka kren ïa ki nongïalam bad ka kren ruh ïa ki paidbah. Ka dei. Ka ong kumne, Proverb ka lynnong 11 ka dkhot kaba 14. Ha kaba ym don ka jingïalam kaba stad u paidbah u kyllon. Ka dei. Kynmaw ïa kata nyngkong. Nyngkong la kren hangne ba ha bym don ka jingïalam ne ki nongïalam ba stad ki paidbah ki kyllon. Hynrei ha ka jingbun ka jingpyrkhat ka jingskhem ka don. Te hangne ka kren artylli ki bynta. Ba nyngkong ka kren shaphang haba ngim don kita ki nongïalam ba stad, ki briew ki paidbah ki kyllon. Te hynrei kam kut tang kumta, ngi kum ki paidbah ruh ngi don ka bynta kum ki ban pyrkhat ïa kane da ka jingpyrkhat kaba bun bad kan pynskhem noh. Te hangne ka kren lang ïa kita ki nongsynshar, ki nongmihkhmat, bad ka kren ruh ïa ki paidbah. Ka authority jong ki paidbah ruh hangne. Ka mut ngi sngewthuh, ngi ainguh, ngi la ju ïakren na ka por sha ka por. Ba kane ka dei ka ri synshar paidbah. Ka dei. Bad ka shong ha ka kti jong ngi hi. Ka don ha ngi hi ka bor. Kam dei ba ka don ha kito ki briew kiba synshar. Ha.